hakan gun gopor kabangi kendo ya ka eryong haka ji mujungi kan mau bawa jisu udan hajan jongi berutip sipang joka udan hajan berduap lanu ninwan banpan ya ka jing yarap no ujisu ulakular beruang hangi ngan om eno yame dalele lamni ngan om lendat yame dalele ruem Hebrew kalunong kabakhat lai kadakot kabakhat san perkhat pi sipang jong kani bau jisu uong yaki khunju ngan om eno yame dalele lamni ngan om lendat yame dalele kajim kalong kajing yai lenti don kipor kibangi hapan kendo ya katakan jing jai jai jong keduriau hatang kelaer kebabe jai jai pad hatang keski kebasyit kerang nyidei ban aingu yau ble nakabenta jong kini ki eke paro kibau le hagaji bejongi yo le si menta fidan hapten jong katakan jing jai jai jong kemarian lekmen ya kajiyat lenti jepi mat aingu yau ble namar kani gede kajing ai kajong ble Henry hatang katakala air kakiu kasumbeneng kadum bat ngilap yade hapreng jong ke eryong ke basyal kaiba kani kalong karukom jong kajing yo lesi menta fintan hapreng jong ke eryong ke basyal kaiba ka bapimshem la prengkre lani ka bapimshem la perkat hatu ngala ne emban laj im nakane kata ka eryong kala bandai hakaman kejongi kala bandai hakata ka jingede jongi bat ulok lani bat kalok jongi kala bandai ka jingede jongi bat ki khon jongi kala bandai ka jingede bat ki kimi pa lani bat ki parlok ke jongi kaba shisen shisi haka jiim jongi hakata ka jingede ka baskem ban menta ka jinge ka bakarau kata ka eryong kala bandai ka jingyo ka jingkor ka jompi hagaba kata ka ling ka jompi ka kendu ya ka kendo berkastang ban ngam jelap bat pi perkar hangat kapor hatu kadang don lat ne em yang bangan seyen kali jonga syabar jong gani ko kata ka eryong kala bandai haga jimut ka jember khat jompi ka jing ting ka jompi haga gospel jong umar hias kalau dong ka bapra kayat ho ingi ba ki senrang jong Yesu ki but ya Yesu haga ta ka dulia Galilea haga khot ka ba ar pra Yesu kan pa u kiu halor jong keling ki senran jong ki bodyo te haba ula kiu hagaling ki senran jong ki bodyo klem kan gono go warning kaktin jong ble ke tho ingi ba kan ba ki dangdon haga ta durio ka wan kata ka eryong bar ka astang ban pe kada khot ka ba khat pra ke tho ingi ba kan ba u jisu u yo i ya kita ki paj ba ki ba bon saudong jong la hukum no yang le no syashiang kadai ka plan ka jong Yesu kadai ka jimut ka jong uhi bakin yat bat bakin cross ya kata ka duriau hakata ka por kai ka bangila ban yo ya ka jihikai nakani ka longba ka eryong kan wan wat ladang ibut ya Yesu lada benta fitan hapleng jong ka eryong bat fila ban haba tip ngale bakla ayu haba kata ka eryong kawan haka jiim ka jompi kam syamut ba pijingai nauble don ki eryong ki bawan nakabenta kaburom ka jomple padon pat ki eryong ki bawan hi haga jim bejoy Henry ka jinglong Kristen ka jongi kam syamut ba ka eryong kanang wanshu haga jim ka jongi shibun ki Kristen ki basngot ho bakala ya kani ba kat kani ka jing syakri kabaki syakri ya oble kat kani ka jing mane kabaki ai shoble panban ka jing kadang wan haga jing jangki nganong pi ko ki khon ki jomble wanang perkat kumta wat mud ba ngala tam snang ya oble gena markata kani ka jing kawan haga jing janga wat lada fi bot ya Yesu ka eryong kanang jor pemban haga jing jombe ki senran jong Yesu ki ba kendo ya kata ka eryong haga ta por namar baki bot ya Yesu ki kiu halor jong ta ka ling namar baki kongo ya Yesu bat namar baki kongo yo ki kendo ya kata ka eryong ka ba syar ketam balai kenyu Yesu ukwa ya ki bakin kendo ya kata ka eryong namar ba ukwa ya ki bakin kiu bat bakin san haga ta ka jingit ki jangki keli ya lade ya kani ka jingkeli hagan gopor
kabapis ngau jan badoble hakapor bagat ka eryong kalong jajai ni hakapor bagat ka eryong ka jurba hakaji bajopi teng ublei u ailat yakani ka eryong bakan wan hangi bangin roy bangin san hakaji ngai ke jongi badoble lada ublei ukwa baka eryong kan wan hakaji jopi tolong pi kiba penklan ya kata ka jingit ki jompi but kata ka jimut jong u nak benta jongi umaji unong kingling ubatrim umla banlong umaji ubatrim tang lada uking ya ka leng jong u hakale air ka bajajai henry tang haba umat lane ukundu ya ke eryong ngan ong yang sajusin umaji ubatrim unam lawan long umaji ubatrim tang lada unking ya kaleng jungu hakale air kabajajai henry tang lada umat lani ukundu ya kata ka eryong hakaji bajungu ublay uailat ya kata ka eryong bagan wan hakaji ibajangi omban pen menesal ni henry bangin san hakaji bajangi ulong mau utrai jong kala air berutrai jong kata ka jing phalo jong kaduriau pad mau basan syar halor jong kini ki baru kajing temu jong beli omban pentelot yangi henry ban pen klan yangi kajing wai sam jong david kelorang basal kada khot ka banang kong kong ni to sngo yanga habanga khot yeme a oblei ka hok janga me la penlai loi yanga haga jing kim to isen e yanga pato sngo ya kajing buai jonga kisenran jong Yesu kiba kiu halor jong ta kaleng rengkan paru Yesu kilong kinong tong rakha kiba tebet na kiba tebet tam kila imski kila imja na jing khwai doka but kiju im hapten jong ke eryong naga por chakapor but hakata kasngi kim shin la kami lenti ya kata ka eryong hapten jong kata ka jing jai jong kata ka sumedeng kensan kata ka eryong kawan but kita kisenran jong Yesu kilong kibala experience ba ban kendu ya ke eryong bat ya kiling ban hakom kata ka khlimat kim tip sho kai ka baki deben le bat kidap ta ka jingting hakata ka por henry ke e ka sngau phala ka long ba Yesu dan bat ki hakata ka sin Yesu udang yo dia bat habagi sngau tho ilade makim la sho ban te lakam lani ban kontrol ya kata ka eryong kim ban sia hakabak hantu ki haban penkhi yo Yesu habaka eryong kawan kan mau bau Yesu udan hakata ka ling kabaphishong Yesu udan patpi ki parlok ki bi ki jonga yo le si don nam japi ki badan hapeng jong ka eryong menta keli ya kali ke jengkeli mano badan rengkan patpi Yesu udan hakaji im jompi ban penjajai ya kata ka eryong ula ban penjajai ya ka mensim jompi what happened jong ke eryong ro lada fiat lengba ya ki eryong hakaji im jompi kan mau ya kane ka kten jong play ko angkum ne henry kumne u ong utrai uba thau yeme ko jacob paruta ubala thau dur yeme ko israel what shifting namar ngala simuspa yeme ngala khot yame daga kerteng melong ujonga haba me leit lengba yaki nga ngan long lembat me bat lengba kiwa kinom tenlep yame haba me yai lengba yakading menam ing lemni kathlid ding kanam la banjelia yame kane kada khot ka penkan mau yangi bo Yesu udan batni ba lada ka leng jongi ka kendo ya umau hatrado jong kaduriau Yesu uyai dan rengkan patni ho ngila king banyo iba ka eryong ka jor bhamanta henry Yesu uang ngala karan ya kini ki ero happy ba pinyo ya ka jingsuk hanga henry haga prothe pinyo tang ka jingjenjar henry tolong shorpi ngala job manga ya ka prothe uta ubalashna ya ka prothe bat ubala job ya ka jingyap udan menta barpi hagata kaleng kabapi dan menta Marcos uong ba Yesu uying bat umai ya kata ka eryong bat uong ya ka tulong jajai bat hamar hanta hi kapor kata ka eryong ka jem jajai lada Yesu ula ban penjajai ya kata ka eryong hagaji im jong kisenran ya ka eryong jong kaji im jong hiru Yesu ula ban ong long jai
Jisu uong bapin siya yau hapren jong ke eryong. Om lele kerau katno kata ke eryong kabapi kendo mentah. Jisu ulong kajubab. Bat ula kular ban pelai im yangi na kata ke jima. Jisu udan hakata ke ying hakata ke ling kabapi dan mentah. Kajing kabakarau kamde kata ke eryong. Henry kade kajing siya jongi. Mau ulong ushabi jong kata kajing job ke jongi. Ong kaktir jong ple. Lada fidon kata kajing watang isembai torso. Fila ban pengken ria ya ulum ubah heba. Kae kemudian kaman lek kalong mandan kata kajing mau Jisu udan kata kaling ke jompi. Bad sakor yu bau nierap epi. Fidon kam yu haga air jajai. Lane haga air yong kabasyarai. Tukun mau ini pakai eryong kanam naik jenam kan sanjai kastep kanwan kaski kasyaibyang sajisit ladapi dan haka eryong mentah tukun mau ublei